Hakapor bagi Samla Pule ki atrur khlieh ki iashut jabieng bar khuslai ki jingpule namar ke jingkhang dam ki skul bar college namar ke jingwan ke jingpang COVID-19 pynban adon kawei ke Samla Pule ka ba tang bakala pyndonkam ya kane ka por ban pynleit jingmut ke jingpule la jong hyntei kala kner ki khti kala pyndonkam ke jingstad jong ka ban iarap lem ki weiru. Highest mountain in the world, Mount Everest. The coldest place in the world is Kane ke Samla Pule na Ri Bhoi District kadang Pule ke English Honours 5th semester St Mary's College Shillong bar kala pyndonkam hok ye ketiga por ban pynklai ke jingpule ke jongka khamta man iPad ke jinghikai chiki hybrid ke jingpule ke jongki lingba ke jingshim class ke jongka ye ki RCN hakashisngi. Kane ka khana ka de shapang ka Samla Elisha lingdo art boys nam kerta ka khon jing ikong lujinia lingdo ki basong basa ha ka Shillong paham so 3 hajan nongpo Ri Bhoi District ka badang puli ru St Mary's College Shillong hindoi namar ka jingkhang dam kane ka Samla kala hab an shong yeng no barun pynmelen nila de hakiwe kiwe part ki kam. Kasamla Elisha lingdo kala long kum kanong IG kai klam da shimbai nong ye kini ki hybrid ki bajulit puli barka ka performance step bajan nit ki badan ko balai pho hadu sa pho ngodi ki bla haban shong yeng namar ka jingkhang ki skul hadin bakla sham babon ki hybrid ki badang puli ki class ba fair ki la shong yeng bat pulut ekapor ka ban lekai khamtam ki tu ki bawan na long yeng long sam ka baduk ki bamdan lat ban pha ki tuition ba fair kani ka Samla ka IG kai ki subject ba fair khamtam ru ka iarap ban hikai ki hybrid kumno ban pendep ki assignment ki bakini ki hybrid ki jiyo na ki no hikai jongki khamtam lingba ko online learning kong te ka dei longba ki bhain chunga khun jongki mi he mi sam chunga amar hakne ko lockdown ki wan in ki on ban pede assignment ni kadin ka ta apule be hadin pede ka wan ko thot inga ba lada kine kim nang pede assignment kumno pat ki kena kinang ma ki khlieh skul dan kum dapat nga don wi pelok nga te ai tips ke nga ba beli kum join ke NYK dan dang la join ke NYK te nga la HT ki ongpat benjit kena fikak ba topik dengan choose ke education nama bang aku haban bagi kena kinlong ki start nama bang I bagi kena dan ki ya shulung shineng shuwe sekatain te nga lu aku kin bagi kinlong besai khamtam lagi ni ko lockdown bagi kena isin tinja nama bang skul ki ai online classes so ngalak perkhat bah bangan ngaru ngan iarap ki nama bang ngaru shong lagi so ya ladir pendidik de duwe pendidik so ngalak bersang ban iarap ki kuno benda ka assignment ni so ngalum ki kena na national bank so 3 nama bang kimi pa jukiru ki long dam na start Mungkin pada ini nama stu ba kimi par ki jinjar like per long daw wat haba ki lek treru bun naki kimi par ki long ki balik belas ni so kimi yo kami jam semua stu ile ba na hab shim bangam dei ben shim ya kedor na shim free untuk nama bangar ya lede shu shong ying so basically ngadon art batch mo men step ki don tang samu ki na nama ba ki tu ki samu ki dei balik belas ni kelas shong class 8 class 9 ki belas ni so ki shim men step te ke balai beje shlor pat kishim ki kena le class nursery hadu class 7 8 gitu pas bate tam kini ke assignment right na school na ba tu bade ga most important thing untuk joki de nanda ki lai assignment na school gi hab ndek ki hab submit with school so kataru kan ra ka marks joki ha school so ma set kata ka ben marks shikiru na ba ki hab ban le ekata si elu so nga focus mai ka assignment and then after that sapan kuliah no na ki subject ba ki yo school kami tengok ambil dan continue hadu ba pengal unta during this lockdown tengok masyong behingat kan kelas dan endar long class tengok ngamla dan continue baik Maria dia nak fokus ke study and by dulu dah ambil kelas dulu College Shillong so pas tinjar ke por juga so ngan shim hadu dah long class lima
nak liang wei ni kirang ba obaderu khpa jo ki khun ki ba kani ka samla ka ai ji kai ulapan pau ka jingkemen ka pokraw halor ka jinglan la de jo kani ka samla ha ka ba khlam ka nu ka bai nong kala ai ji kai ki khun ki jong u bar ka long shisha ka jingkur kui ki khun ki kti ban yo ki ji kai hakum kani ka por badang khang dam bar ba ki skul ki dang khang hầu công kẻ khám lại tham lại cặp đây như quăng dài và như là sinh khai sao mà cay như khung như thế nào được ở trong này để khám trong này cũng cái này có một đôi này có lục đầu thì cái khung thì chỉ kim lại với school quạt nghi quạt đang tiếng bên quạt với cây quạt cái khung để lúc bạn cái sinh khai những này quăng việc lalu macam presi pun baik cái khung thì dùng như vậy ba cái yếu cái cái nó cây ai là school assignment là cái board phải lập lệ này con cái ngày break khắp năm này con bị sim theo cũng được thêm đó kim là sim người ta có pizza này thì siêu cái break free cái ai ni cũng bị khăn ya cái con gì như bikin siapa jadi kai tentang kini cái ngày break này con bị cái nó kêu strong là cái sim board tak cái dalam lah ya lebih masih kena bakal kena bakal yuk mengenal berhenti nama mesin mereka masih kena masih komen bakal don angkat kena bakal cintai kena nomor kita lockdown kemudian bakal jingpule jingstad kalau kalau cintai nomor jingstad nomor jingdi judi goreng bar kita sekul kena pada sekul banyak kena karena kita masih kena bakal jatuh henti kena kita bakal masuk. Kabakam smutenat kalong ru bakasamla Elisha Lingdo kadi kasamla kaba age bahai ka kamele kai sports khamta me ka martial arts ha ka bakala graduation bantaru ha ki babon tali kiran san ha ne ki jacob ha kaleng ka jala barkum juru ha ki jacob ki balong shabar ka jala kata ka national level bakala yo urban khori ki takama prepare ki bakintup ki takama Ksiar bar ki wei Henry tang namar ki daw ki bamla banyat ho kala sange shwai kani ka kamele kai sports masuk kena kai sport long na eat by the sport so na dum chuang ala kai sport dan dapat don ka daw ka ba ka susi inga bagi bayi hasil cuma so ngala stop na ka sport ya masma ka benda ini ki martial so ngala sedang ka wushu ngala kickboxing ngala kemudian ngala so ka national level ngalayo ngalayo gold medal ha bisa ba ha putra so hadin kata ka jabat ngala sedang no ya ka MMA ba show gym. Seven, good. 8, 9.